Haba kren sha ki paidbah kiba la wan ban ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party ha ka jingïakhih shongkhlaiñ Mongor ha madan Malki ha ka 13 tarik u Nailur 2024, ba la pynlong da ka party ban dawa na ka sorkar jylla ban jubab halor ka jingkiew dor ki marbam mardih, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u President ka VPP bad u MLA na Nongkrem, u la ong ba kane ka jingïakhih kam dei ban kut tang katne bad kum ka party kan thoh sha ka sorkar jylla ban teh lakam. U Bah Ardent haba kren shuwa ban pynwai ïa ka jingïalang u la sei da ka jingthoh kaba kdew ba ki marbam mardih ha kiwei ki jylla ki kham duna dor ban ïa kiba ha ka jylla Meghalaya. U la ong ba wat ka doh ki jhur ruh ki la kiew dor lut bad imat hap ïa bam sa tang ka ja bad ka mluh bad kumta shaei shuh yn ïa long kiba shait kiba khlaiñ. Da kaba pynpaw ba ka jingkiew dor ka ktah ïa kiba duna ka ïoh ka kot, u Bah Ardent u la ong ba u la ïoh jingtip ba u Myntri ka tnat Food and Civil Supplies ka sorkar jylla, u Bah Comingone Ymbon, u la pyntip sha ki lad pathai khubor halor ka mat jingkiew dor bad kumta ka jingkhmih lynti ka long ba ka sorkar kan teh lakam bad lada kam leh yn hap ban pynlong da ka jingïakhih paidbah. Kine ki dor kiba na ka liang ka party ngi la pyrshang ban ïanujor. Phi, katkum ka dor ba la buh da ka sorkar, kane ka dei kaba ngi la shim, ngi la lum ha ka 24 tarik jong August jong mynta u snem. Ka dor jong u khaw 1 kilo haba ngi buh ka dor ïew, katkum ka dor ba la buh da ka sorkar ka dei ba long 45 tyngka. Hynrei ha Ïewduh ki dei 50 tyngka. Ka umphniang bam, mustard oil, ka sorkar ka buh 150, hynrei la dei 180. Bad hapoh Nagaland Mokokchung ka shong dor 155. Bad ha Assam 140. Refined oil, ka sorkar hangne ka buh 130, hynrei la dei 150. Hapoh Assam 110. Hapoh Nagaland Mokokchung 128. Ka doh sniang ha Nagaland Mokokchung 350. Hangne 480. Ha Assam 380. Ka doh masi 300 hapoh Nagaland Mokokchung, hangne 500. Bad ha Assam 270. Ki don shibun kine ki dor kiba pyni ïa ka jingïapher. Te dei namar kata ka daw ngi sngew ba kam dei ban kut tang ba ngin rah ïa kane ka mat. Nalor kata ngim shym la ïoh lad ban ïakren, ka sorkar ka la jubab ïa kata ka mat khlem da ïakren. Te kumno kan tip ïa kita ki jingïapher jong ki dor kumno? Bad dei namar kata ka daw ngi la rai bad ngi la ong ba lada ngim ïoh lad ban ïakren hangne ngin hap ban mih shakhmat. Te kane ka long ka jingsdang ba ngi mih mynta ka sngi lyngba kane ka sit-in demonstration. Bad nga ngeit ba kane ka jingmih ka jong ngi, mo, wat la ka dei tang ka jingsdang, hynrei nga tip ka la kren briew. Namar nga la ïoh jingtip ba u Minister in charge ïa ka Food and Civil Supply u la lum ïa ka press conference ha ka kamra treikam jong u ban ïakren halor ka price rise. Te ka long ba sngewtynnat. Mo, lada tang ka jingsdang ban mih kumne, ka la pynlong ïa ka sorkar ba kan hap ban khot. Te kumno ki ai jingbatai, kumno ki batai ha kata ka press conference, ngin sa ïa peit. Namar ka sorkar ka ju pynksan. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi sngew ba kane ka jingïalang kan ym shu pra noh kumne, kan ym shu kut noh kumne, hynrei ngi dei ban shim ïa ka rai. Bad ka rai kaba ngi kum ki nongïalam ngi la pyrkhat ka long ba ngin ai da ka jingthoh sha ka sorkar. Ban ai ka jingthoh ban ïathuh ïa ka sorkar ba ngi la lum ha kane ka sngi, ngi la pynlong ïa kane ka sit-in demonstration. Kum kata ka jingpynpaw ka jong ngi ïa ka jingsngewkhia ha ka jingïadei bad ka jingkiew dor jong ki marbam mardih. Bad ba ngin kyntu ïa ka sorkar ba kan shim ïa ki lad ki lynti kumno ban pynhiar ïa kita ki dor kiba la shu kiew khlem nongrim, lane ban curb ïa kata ka price rise. Kumno ba ka sorkar kan khanglad ïa ka jingkiew dor ba kan ym ktah. Ngin thoh kum ka party. Bad lada ka sorkar kam shim ïa ki sienjam kiba dei ban shim, ngin hap ban mih kum ka party ban ïalam, ban pynlong ïa ka jingïakhih paidbah. Namar ha kane ka jylla ka jong ngi balei ki shim kabu kita ki nongkhaïi? Ka daw ba ka long namar ma ngi ki paidbah ngi jem palat. Ngi jem palat. Kiew dor kano kano ngi khñium ha ïing. Hynrei ngi kwah ba ka Voice of the People Party kan pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong paidbah ba ngim dei ban shu hun, ban shu khñium ha ïing. Mih lada ngi sngewthuh ba ka ktah ïa ka kamai ka kajih. Mih shakhmat lada ngi sngewthuh ba ka ktah ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi. Ngin ïalam kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Te lada ka sorkar kam shim khia, ngin mih shakhmat. Ngin pynlong ki jingïakhih. Bad ka jingïakhih kan ym long kaba lehnohei. Ngi tip ba kan long kaba seisoh. Bad ka jingkyrkhu kan jingmyntoi kan long ïa ki longïing ki longsem kiba duk. Kumno mynta ngin pynshlur ïa ki briew ba kin im ïa ka jingim kaba kin bam ïa ka jingbam kiba tei, kin im ïa ka jingim kaba tei ïa ka met. Ban bam doh ym nud shuh mynta, wei ban nud ban bam doh mynta. 500 ka doh masi. La jan 500 hi ka doh sniang ka doh syiar, ba ka 300 400. Nong ban phai shu jhur ruh, u jhur ruh la rem. Ym lah kot bor shuh. Dei kin sap ïa bam stang da ka ja ba ka mluh. Te hangno ngin ïa koit ngin ïa khñiah. Khamtam kito ki longïing ki longsem kiba duk. Bad ngi kwah ruh namar kum ka party ngi hap ban ïaid lynti kaba eh bha ngan ong ïa phi. Namar balei kiba pyrshah ïa ngi, kiba sngewthuh ba kane ka VPP mynta ka ïoh palat ïa ka jingkyrshan jong u paidbah, ki thap daw ha man la ba ngi kren, ha man la ba ngi ïaid, hangno ba kin pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.